Te kane ka dei ka rukom shna ïa ki khiew khyndew. Nga don mynta hangne ha Larnai, hangne ha Jaintia Hills. Ha kane kawei na ki jaka ba shna ïa kine ki khiew khyndew. Kane ka dei ka Lai Black Pottery. Hadien jong nga phi lah ban i ba ki dang shna, ki dang pyni ïa ngi ïa kata ka rukom shna ïa ki khiew khyndew, traditional way lane kata ka rukom shna naduh ki juk kiba mynshuwa. Te kum ban shu pyntip khyndiat, kane ka Lai Black Pottery ka la don hangne ka jaka lada ki phew phew snem mynta. Bad ïa mynta hi ki la upgrade da ki machine, ki la leh da kiwei kiwei ki jait khnang ban pynsuk. Hynrei ha kane ka sngi shu kwah ban pyni ïa phi pat ïa ka rukom shna kaba kham rim mynshuwa. Te ngin ïa shakhmat shibit ban ïohsngew kham bha ïa ka rukom leh jong ki ïa kane ka Black Pottery. Bad haduh katno ka la ai jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw bad ruh ïa ka imlang sahlang ha jong kane ka shnong. Mynta nga don hangne bad iwei na ki nongseng ïa kane ka Lai Black Pottery kaba don ha kane ka shnong. Kong, ïathuh ïa ngi khyndiat, naduh mynno la seng ïa kane ka Black Pottery bad haduh katno ka la ai jingmyntoi ïa phi kum ka ïing ka sem bad ïa kine ki jingshna kiba phi la shna phi pynïaid ïew shaei? Ka la bun snem hi, ka la ïaid da ki snem ki snem namar ba nga pyrshang ban shna naduh ba dang rit, ka por ba i mei i shna. Te nga ruh nga shu ïai bud ïa i mei bad haduh mynta ka la jan dap la tam 27 snem, la poi 28 snem. Nga kwah ban pyrshang mo ïa kane ka kam ba kan neh kan sah bad ba kiwei ruh kin kiew. Bad pdeng jong ka jingkwah ban pynneh ban pynsah nga pyrshang ban pynmih ïa ki ïew. Tang ba kam da ïaid bha, ym pat lah bha ban pynïaid ïa ki ïew, ym pat lap bha ïa ki ïew. Kum kine ki katno katno ki dei? Kum kine ngi dei 250. 250. Kino kiba kham rem nangne, na pdeng nangne? Kiba kham rem kum kine ki khiew heh. Kine? Hooid, ngi dei. Khiew shet jingtah mo? Khiew shet jingtah, hooid. Te kine ngi dei haduh 1200. Kine 1200? Hooid. Kine khiew shet jingtah 1200. Kine da shet ha gas ha ei long? Da shet ha gas ban pynrit ïa ka gas long. Ki don kiba dang kham rem shuh, utei uba kham heh hangtei. Kham shim por, kham shim por kine ba rit ne kiba heh? Ka shim por kiba rit. Kham shim por ba rit. Hooid, ka shim por kiba rit. Phi pynïaid ïew ha ei? Ha, ka don ka website jong phi online ne? Em, lah ban order ne? Lah ban order. Shu order kumno? Ki shu phone. Oh, shu phone. Hooid, ki shu phone te ki order. Number jong nga long 8798844343. 8798844343. Uta u dei number ba lada ba don ba kwah na pdeng jong phi ba ïohi ïa kane ka video, don ba kwah ïa kine ki khiew na kane ka Black Pottery kaba don hangne ha shnong, phi lah ban shim ïa utu number mynta te ba ong i kong, phi lah ban ïoh ïa ki tiar kiba bun jait. Kane ka dei ka process kaba pyni ïa ka rukom shna ha ki por ba mynshuwa, shuwa ban don da kito ki machine bad kito ki jingleh ba mynta. Kane ka dei ka rukom kaba ha ki por ba kham mynshuwa ki ju leh kumne da ka kti ban pynpra kumne te da pyrtha bad ban pynwan dur ïa kino kino ki jait jingshna da kaba leh hi da ka kti lane manually. Kane khiew ban buh doh. Khiew buh doh. Syiar. Kane une u khiew. Une jingtap ban buh doh syiar, doh sniang. Ba long ne em ban tiew ha ding? Long. Ban shad jingshad long. Oh, long. Katno por kham shim ban leh kumne? Ba da shna kumne. Shna ne, bit la. De. Ïa une u khyndew ngi ïoh na sung, ki khot sung Wali. Te ïa une u khyndew ngi lah ban shu tih ngam jylliew bha haduh 16, 17 phut. Ka jingïapher ïa ka don hapdeng u dew pyrtha ba shait shna bad une u khyndew ïong. Ka jingïapher te ka don hi namar ba ha une u khyndew ïong te ki long kiba kham jnah bha. Te ha une u khyndew pyrtha ba shane te um da biang bha, haduh katta katta u don jingkrak, don jingpait. Kiba sdang nyngkong mynshuwa mynshuwa ki dei na ka ïing jong, na ka ïing ka jong phi ne? Hooid, kiba sdang mynshuwa ki dei bad kiba na ka ïing Pyrtuh, ki bad ki Shadap. Ki should be waiting. Ha? Oh, tu dei ma. Tu dei u shyieng. No. Tu dei u shyieng. Ka da shoot mynta du phyrnai. Ha? La long kumba polish mo. Ïa kane te ngi sdang naduh kaba sdang hadien ba ngi la dep ban tih ïa u khyndew. Te ïa une u khyndew ngi thep biang hapoh thliew. Hashwa ba ngin shna ngi shim ïa une u khyndew na ka jaka ba ngi buh, ngi dung ïa u ha ka snieh masi. Te hadien ba ngi la dep dung te ngi sdang ban shna. Da ngi la dep ban shna ngi sa thad sha sngi kham shiphang te u la kham eh, te u la long ban shna biang nadien, ban pyndam bit pat nadien. Te la hadien nangta ngi la dep ban pyndam bit nadien pat te ngi la eh biang kumta kumba shi sngi shi ei ei kumto ngi don pat ka ban pynkhuid pat ïa kito kiba thliew kiba at ngi lah ban pynlong beit kajuh. Te hadien nangta lada ngi la dep leh kumta ngi eh biang shi sngi, ngi shim ba la kham eh pat khyndiat, ngi shim ban shoot pynphyrnai pat. Te shuwa ba ngin thang te ngi la syang kumne hajan ding. Ka long kaba shim por hi ban syang kumne. Te hadien ba ngi la dep thang te ngi la ïohi ba kine ki khiew ki la saw kyrang bha, ki la ih, ngi sei nangto ngi ai rong, ki sympat da ki rong. Te ïa kane ki rong ruh ngi la ïoh na khlaw, ïa une u rong ba na ka snep Sohliya. Te ïa kane ka snep Sohliya ngi shu leit pom na khlaw, ngi dung ha u thlong, pynkhleh lang da ka um, te ïa kata ka um ngi ai ïa kane ki rong. Ha kane ka la ip Black Pottery, ka la ai jingmyntoi ruh ïa ki nongshong shnong ha kane ka jaka ba ki la ai jinghikai ïa ki ha ki kumno ban shna ïa kane ka Black Pottery. Te kong phi ïathuh ïa la jong ïa ka kyrteng ka jong phi. Ka kyrteng jong nga ka dei ka Thosdebon Lamrei. Te nga shong sah hangne Larnai. La katno snem ne katno bnai mynta phi la training? Nga sdang ban training naduh mynshem snem. Phi ïoh jingmyntoi kumno mynta ba phi la nang ban shna, phi la lah ban pynmih ïa ki tiar la jong ban die? Ïa ki tiar la jong te ngam pat lah namar ba nga dang don hapoh ka training. Te tang ba nga sngew ki jingmyntoi kiba nga ïoh hangne te shibun mo ki ai jingmyntoi ïa ngi kiba duk. Te lada ngi trei hi da ka mon sngewbha te mut ngi ïoh shibun kita ki jingmyntoi. Hapdeng jong ka jingïaid lynti jong nga te ngi la pyrshang ban form da ka society. Te kane ka society ka kyrteng ka Larnai Pottery and Craft Cooperative Society. Te hangne ruh ngi la ïa pyrshang, ki don ki khun jong ka shnong, ki khun samla kiba dang mih, kiba kwah ban trei ïa kane ka kam. Te ngi ïohi ba ka shnong ruh khyndiat ka la kham don kata ka, kham don ki khun samla kiba kwah ban pynneh pynsah hangne ha shnong. Te ngi kyrmen ba kin nang bun nang bun shuh shuh ba kin pynneh pynsah ïa kane ka kam jong ngi. Ngi te ki khynnah na Delhi mynne la ïakren, ki wan kumno shane? Kine ruh da kaba ki shu wad na ka website ki ong. Ki shu wad na ka website jong ka Meghalaya Tourism. Te ki lap. Kaei ka jingmyntoi sha ba phi ïoh na ka sorkar ba, kaei ka jingïarap? Ka jingïarap te ngi ïoh ka jingïarap da kaba ka sorkar ka ïarap ban hikai kumno ban pynkiew ïa ka kam bad kumno ruh ban ban shna kham bha, ban pyntbit shuh shuh ïa ka kam. Bad hadien nangta ki lah. Ka liang ka pisa tyngka pat. Em, ha ka liang ka pisa tyngka te. Ong ka jingïarap balei beit lyngba ka training. Lyngba ka training, hooid.